Ka komiti jong ka yeng terpartauan kejala ka pej ka bah ka miat ikan thei ka balam khmat dak kong amprin lingdo ka blasim kya lor ka jingsha thambor ikan thei Hajentia Hills ka kong amprin ka yathu bakani ka komiti kan let Hajentia Hills na do ka arfreiterik wiayong banti bnya lor kini ki jingja kani ka komiti ka juga por ka blasim kya ru lor ka jingkio ka jingpang HIV ha kejala Pila yu ihi dalade ba hakini ki kindet benai na do Desember hadu men hakini ki sngi ki bedang sudep ki don kumbalai southly ki cases hakini ki artly ki districts kata kadai ka east Hajentia Hills but ka west Hajentia Hills hakaba kilale ben bat ban ben da ka rukom ka bashirkhei bha ya ki kenthei ki bedang samla bha ki theilut but ngilayo ya kata ka jingtip na ki the ki SPs jong ki tu ki districts ba ka police department hi kala persyang kat bala kala thwet bat kala yo kemru kat tu kat ningun bat ka investigation kadang ya chakmat ngilayo penyesyong bat principal secretary jong ka Department of Social Welfare halor kani ka jing ka kam khilan met ka bayloi ba philayo I hakikini ki khindit tayo balaya kren lut baro nado ba ka jingkeli kami hapo Meghalaya Legislative Assembly session ngilawat benya but ngilakan tu ya ka department baka don kam kerke ban penkre ya ka kerja policy bahkan yo bahkan pet benya kumno ban pet ba ngila bangin pendu jad yakani ka kam kabam don nong rim bat ka basngo khia jing mut jing khat adu kata kata ngin kwa bangin ben nengin penrem jur yakinu kinul kilong kami kibala shim yakani ka benta ban khilan ya lagi jong ki met bat ban shna ya ka kamai ka ji ya ki kon ki kti na kani ka kam nringi ong ba kani kam dei ka lenti ka babet ka babyang namar kum ha ini ipor ha ka jela ka jongi ngila yo jing tip ne ha ka jing yalang ka jongi ba ka jing keu jong kita ki HIV positive cases ha ka ni ka jela ka long ka bashir khei ba san hajar tam kita ki HIV positive cases ki ladon hakani ka jella ka jongi bat na kita ki ong arspa tam deitang nakani ki nong khai met ki bala test positive hakani ka jingpang ka basngau shir khai khat ngingi ong kumne ya ka sarkar ba ya ka bangin penrem jur ya kita ki long kami ki bashim yakum kani kalenti kamai kaji ka sarkar kadi ban penkre no da ka policy ka ban pejlem ka ban khmi lem bat ka ban kaneri ki kti syakum kita ki long kami bakin e no yakum kani ka kam ka bam shong nong rim ngilaong ya ki he sarkar jong ka social welfare department but ya ka police department habaro kini ki likely ki districts ki bangishim review bakin penkre ya kata ka policy bangin ya kenduk yang ya ki hadin arbanai bangin sngau thu kham shai kumno kata ka kam HIV AIDS lami katni hakani ka state ka jongi ki ai ki daw balai ki long kami lai na kasi hajar ngot ki ba armet habaki let bakin sumari ladi hakapor baki armet ki hospital lalap baki la sha test positive ya ka HIV AIDS kini baro kilong ki jingja ki ba ka sarkar kan hapsim khia ka sarkar kan hap ban wad ya ki la ki lenti ban pet bakum ya kini ki jat jingpang don kam ban mormot no hakarukom ka bakerke khnang baka jingma kanum up nakabanta ka jilla baro kawai on the 21st 22nd and 23rd of April and we would be reviewing on the ground and we will also be inspecting hospitals, we will be inspecting
the one-stop crisis centers. Will also be inspecting other areas of concern on the police stations as well, so that we would take the ground reactions and the ground realities into account.